Kane ka jinglong bakla chakate ka sun menang kabala jia menen ka arpui terik ubnai Julai usnam arajar arpuai hapo kate ka is Russia bar badai hakilain Siberia cakari Russia kala pelong ya kate ka sun menang bakan wanra ya kini ki perjang badaki bilian teli berkan wan mertablot ya kita jaka ke badan hapo kate ka is Russia patkat kum ke kubar kabala yolum laitu ba ka jingwan cakini ki perjang kini ki perjang kilawan hakador caka tornado lan ya kata kal air lang thari kal air yang kaba ima bat kaba heba bat kalwan raru ya kita ki perjang dagi bilian teli bat kene ka deka video ru kabla pelai do we unang Russia hapo ki social media bat kene ka video mta kala sapriang hakan lang sodong caka pertai hadin caka jingwan cakini ki perjang bat kat kum ka jingang caki start bat benia ki laitho ba ka daw ka jingwan mi cakini ki perjang kadai na ka daw caka ka global warming ka bamot ka jingkiu caka jingset jing kriat ang ne pos la pertai jongi bat kini ki start bat benia ki la angru ba kini ki perjang ki de kita ki cool blooded insects ka bamot ba ki mla ban penmi ya ka jingset lane ka jing kloit na ka lade hendai ki susyem ba ya ka jingset ka bladan lupa ka maria bat ka dai na ka daw ling ba ka global warming ka sapelong ya kini ki perjang bakin emslam namar baki yo ya ka jingset ka babiang na ka jinglong caka sun benang hakane ka sla pertai ka jongi Susyuru kini ki start wat benia kila ang ba ka jingwan mi kini ki perjang kalang natural ane kalang biang baik namar balai ba kane ka deka jingjia ka basujia baik man ki por ha kilang sodong caka pertai bar haus nam arja khat khandai kini ki dragonfly lene kita ki ternia badik tinjongak tinjong pingam tip pi angkom no sesh komen hapo caka video ya une ukunja kenyang bat kini ki wan mi daki milian teli hapo kari Amerika hatu isnam arja khat khandai bat dai na daw start benia ki ang jingwan mi kini ki perjang ru kalang biang baik